don we ulong kapa uba message nga kumne ngadon ki khon ki bala samla manta hagatu ki por khat phara snem man shwa ngalaklet ya ki khon janga ngabon kam ban shna ya ka yeng ka bapaw shabar Henry ngalaklet pat bantei ya kata ka yeng hapok ka man sem jangi ngam dadan por than bat ki khon nga aya ki ya kata ka jingbam ban pengkedang ya ka po jangi Henry ngaklet pat ban ai ya kata ka jingbam ban pengkedang ya ka man sem jangi nga aya ki ya kata ka jing start ka bakenja perthei Henry menta kila start bat kila ibin penban yang menta ngala persyang ban penjan ya kata ka jingede bat ki khon janga Henry ngala slam palat ngala persyang ban keren ya ki khon Henry kim don por show yang ka ai ka bangade panle ka ai ka bala jiak hapras na man shwa phimla ban pen bet ya ka tang hapras ngi pilaklet ya kata ka jingede ka bakhat pras na man shwa pitharai ba ka jingim ka long kum utu switch pilaban on pilaban off kat ba pikwa Henry M ka jingim kam long kumta hatu fiju perkhat ke ai ka bagi khon ki dok khat pras na man shwa ki don kata ka jing kenja ki don kata ka jing syak kan tat ngan ong pi kani kam dei ka jing bakla jong pi Henry ka dei ka jing long jong ubriu hi ni im hakane ka perthei menta ka perthei jong ka jing mare bat ka shong hakar kom kumnu la pensan ya pi hakapor ka ba phidang red it depends upon the environment ka ba phisa lane ki circumstances ki jing kendu ka ba phi kendu haka jing im jong pi namar ka jing im jong ubru ka shong hakar kom kumnu uyo i ya ka jing im bakalong kumba uyo i ya ka perthei bakalong kumtaru ka jing im jong u kan salong kami batu pik bah ya ka video jonga manta kasi khnang ba phinom kendu kum kene ka jing kendu ba uni long kapa la kendu yo let's see la penhe la pensan pi hakata ka environment ki ba sngo ba ka spa ka long ka jing job yo let's see ka jing job ka ba phila yo haki kha pras nam pidon ya kata ka jing kerni ban kamai spa ban kamai ya ka buram ka ba kenja perthai kata ka jing job ka ba phiyo ka ba pithngu na kamta jongki khon jong phi Henry ki khon kin om yo iyaka kum ka jing job Henry kin yo iyaka penban kum ka jing syatim ha ka jing im jongki ngan kali phia ka we ka jing kali menta pidan i khon i wadang ars nem karta phibo ya ka pisa san spa tangka bat ka jing bam laban ong ka chocolate ha khamat jong itai khon pi kanno napdang jong kini tharai itai khon kin sajit tuju ba phi ya ka jing kali menta fibon kam man kamai ya kata ka san spa tangka Henry ki khon ki kwa dalade pinwan ban ai ya kata ka jingbam haki kim shem la kwa tang ya kata ka yeng ka babha Henry ki kwa bahaba ki thia man met phen thia rangkat bat ki bat ba phen ya tho khana ya ki fibon kam ban le ya ki kam ki babha nak mata jong ki we Henry ya ki khon pat phil lakalet ki khon jong phi man ba ki dangdon ha school jong ki parlok jong ki penrem ki ong ba ki long ki ba sniu dur pha hadu kata bat ki wan haying daka jing khmit nanti ba ukupa lene ka kemi kin nyat ya kita ka umat jong ki bat ki khmit nanti ba phin ong ki sweetheart phi long i ba bha bru tam hakane ka prathe hakamat jonga Henry phim shem la don rengkat bat ki hakum kata ka por ka ba ki don kam ya phi hakata ka por ka ba ki don kam ya kata ka jing kudup jong phi phim don rengkat bat ki bat ki sngo ba ki long ki khon ki bala syak kan tat hakik mi ki pa kata ka jingpang ka ba ki khon ki la sya ka long ka jingpang ka bala ngam jeliu ba bat kamla banja tang ka to ka niski ngan ongi phi ba haba ka don ka dak mong ha ka met jong phi bat la da fita dawa ya ka da ka jing thmu ba kata ka jingpang lene kata ka dak jingmong kan ja no tang ka to ka niski kan bampor nak banta jong kata ka dak mong ha ka met jong phi kan ja kata ka jing sya kan tat kata ka jing kenja ka baki khon jong phi kendo ha gitu ki por kanam ja tangkat to kan isngi bat hateng don kita ki jat jingmong ha ka met jong ubru ki la banja Henry ki don pat kita ki din ki basa ha kata ka met ka scars ki dak mong kin zane ha ka met jong ni haban kit hi ya kata ka jingkit ka bakia ka bangila penlum nado ka por ka baki khon jong ki dangre menta ki khon jong ki la samla ki im langkar bat kane ka perthai ki la sakma bat kane ka perthai pi haban kit hi ya kata ka jingkit ka ba phila penlum ya kata ka jing syak kentat ka ba phila aya ki khon jong pi the rejection that you have given them won't go out for a few days it will take time to get healed ka jingkeli ka long mentah kumno kenyin pentap ya kata ka space ka bangila create hap dang jongi bat hap dang jongi khon jongi
kadawai ka bakrau tam ban penja ya kata kadak jengmong ka bangila shna nadu ki por bagi khon jongi kadangrit kadai ka jingit tang leng ba ka jong ka jingit ngan ongi phi omdon ka ke eru ka baka jingit kanam la ban penba keli yalade yakini ki laitli ka jingkeli ka shu ka bangan de ban le na ka banta jongki kat no shu ngade ban le bat kumno ngade ban le wat lada ka jingjubab ka long em pila persang ban penpau ya kata ka jingi jong phi haki Henry Kim respon shu ya kata ka jing penpau jong phi wanom kan randin tang ka jing hi kabala khot ya ublei ban wan syakane perthei tang ka jing hi kabala la ban pen ya ka ben sem jong ublei kum juru ha ka jing im jongi ba ka jing im jong ki khon ki jongi tang ka jing hi kabala ban penja ya kata ka space ka bangila create hapeng jongi bat ki khon ki jongi mentah lara fiton uksau pada kait pa pi shok yau ta uksau jong pi bom bat pi te yau ta uksau bat pi penshitom yau ta uksau Henry hakawai bat kasin lara fi wan fi lau yau ta uterlai na rendang jong ta uksau bat fi dem khosu da ka basuk uta uksau un wan happy un penkhi ya katrong jong u namar ba u i ya pi kum juru haka jing em jongi larangi pen pau ya kata ka jing it nak benta jongi khon jongi wat la ki long ki balarang ba wat la ki long ki bala samla kat noro wat la ki long ki basakma kat noro lada ngi dem ya ka khosyo jongi ban pen i bangi i yaki bat makiru da ka basuk kin wan ban pendem hakmat jong phi namar ka jing it ka ba phi pen pau hakmat jongki namar de tang ka jing hi ka bala ban pendam yaki de na kata daw na ka por ka por ngaju pendon kam bha yakini ka kintin im ya kata jing im le ya kata ka kam ba phinlong ka nuksa ka ba bha nak benta jong ki we ngin sa ken do phi ka we pat ki video tar hadu ka por bye bye stay safe